Balayu Putin bat Kim Jong Un ki sumar bat pelang pha ya ka ne penci kamtam habaki leit syabari khoblai sibon parlok bapila page biang ye ki video hakane ka channel ladangin shu page ne sngap ye kane ka jingong bau Putin bat Kim Jong Un kira daki jaka leit syabar lajong habaki leit jingleit lakalong syapo ri lajong lane kamtam habaki leit syabari ladangi sngap ye kane ting ni sngew syutia bat ting ni sngew kumban amla ban ngai ya kata hanrai kane kade ka jing shisha hagane ka por tungin yo ban ya pej bat nga ya kane ka benta balai kine kinong yalam bakrau bat baklain bor jong ka perthai ki buram ya ka bat ka umpenci hadu kane kadau ka banengkong kadai ban yada naki Foreign Intelligence Agency namar ladaki yo ye ke umpenci ne ka kila ban pule ne tip shibun ki syapang jongki namar lengba kine ki bangi ngilai syabar kila ban pule shibun ki syapang jongi nadu ke koit ke kia kabam kadi neru kombam ka DNA lane biological marker kitibru ya kadawai kibakumno baune ubriu upendan kam hagamet jongu kumta lada kiwei kiri kiyo yakine kila ban pendan kam yakine kijingtip hagenu kapor kumta hanot Korea yakane ka jing sumar badjing yada yaka bat umpenci jong u Kim Jong Un kikhen bakadai ka state level secret ka benta baar hanot Korea ya ka kam badai bat ka sarkar ki khen secret bha ne khen kerpang bha kam tam yo nong yalam jongki kumta ki badai yo nong yalam lane u Kim Jong Un nadu ka jingem ka koit ka khia bat kiwei ki yale bha ban sumar bha bin pabin kumta kane ka personal toilet jong uru kadai shibenta baki simkia bad baki hap ban sumar man kapor hakerukom kababyang bha kumta ngiyoi haba ukim uya kendu yo Putin hapo China ru ngiyoi bakane ka jingle jong u kapau bha baura da ka jaka leshabar lajong badya ka jaka shang jong u badya ka gelas baudi umru kira kane kadai shibenta baki yada baki weipat kin tip syapang ka koit ka khia ka DNA ka dawai bau new presiden jongki upendan kam kane ka jingle jongki kadai ban yada baki wei kin yo jingtip syapang ka jingim lane kamet kapat jong u presiden jongki kumta nang ne shikmat ladang yo sngew badan kita kibas sumar ladadei Putin ne Kim Jong yaka lane yaka penci lajang kadai shibenta baki sumar lane baki kwa banyada baki weipat kin yo jingtip kababyang syapang jongki khoblai shibun ladapi sngew tenat yakane ka channel sa comment ngan sa kendu pat hakawai ka video